ngai kublei iwe piwe ki perlok ki jonga ki baju yo sngo ikan ikan jing duai ka ba daiman kasni balang bat nganyele ban ai man kasni la ngayo na ni shikmat ngayo por ban duai namar kadan ka jing sngo kya ban duai na ka benta ki babun ki mat ki ke dengan duai la ka ngayo lat ngan penmi arsen laisen citayo ada ngami olat ka nganang ya ini sisin citayo ban nga kerpat ipi bapin kan mau le menga ka jing duai na don kam balat ka jing kershan ka jompi ka bide ba ka jing duai bat nganget utrai un kurku ipi ka jingim ka inga sam jompi bat menta borosh tayo bu utrai bu ka jing snokya bangan duai na ka benta kiba don kam shisha kiba don kam ka bakin don la ka family kin don la ka inga sam ka ba ar kin don kam kida kiba don kibala aslam pilaya tho pilaya de pilaya shongkurim hande pimpat syam la don laki khun kikti bat nganget kade ka mon ka jong ublei pindon laki khun kikti bat ngaduai utrain pen kia ipi we bat nganduai nda ka yeng ka sam hi bor ko we hane ka pon nganyalam yang i we pi we ka jing duai bat utrai un kurku ipi bat shua bangan duai kiba pat pediang jisu pin khode yo jisu ka do no ka jim jompi ontrai jisu ma benga yagi pop jonga ngapediang ime aka jing im jonga nadu mentaka sngi milong unong pen im jonga utrai jonga amen pin duai gini ka jing duai da ka jinget bat pin yo i bo utrai un le ki ba phalla ka jing im ka jompi wala padeng kitma hari utrai ukularon eno yapi an duai han ka por ka bantai we pi we try ngawan sa chisen ko pa ban aingu ko jisu na ka benta ka ne ka jing snokya ka ba mebu ka do nod ka jonga ko jisu na duai ko try na ka benta ka jing don kam ba kin don la ka family kin don la ka yeng ka sem ko pa kin yono ko try jisu kila duai la slam ba kin kendu no ko try ka benta ka jongki ko try ika kentai kan kunduno ko try jisu yala ushien krung ushin rang un kunduno la ka shien krung try nga duai ko jisu ka ktien jame Genesis lanang khat pra proverb khat pra lanang khat arpuar Jacob kalanang beningkong khat ka ba khat nyo ko try me kren ya ka jingker khu ka jame ko try ka bidei ko try bar ka jing yo brio ko pa ka bidei ko try ka shongman ko try jisu nga duai ka ne ka por ko pa ya ka jingker khu ka ne ka por ka jing im ka jongki ko try ki bala duai la slam ba ki ba ka upkermen hame ko pa ki bam shim krki ki bam shim le ka no ko try ka jingle ka bam dei ki bam shim le ka no ka pop ko pa ka pop ko bari ka ba sang ko try hare ki ba up baitang hame ko try ki ba ya upkermen hame ko pa nga duai ko jisu kane kapor ko try karkum gini ki kular ki jome ko try nga duai wa men phano yo brio bar ka brio ka jing im ka jongki ko try jisu ki bal up la slam ba bar ki ba kermen hame ko jisu ka ktien jome ko try kam don ko weiru ka bam la bat me ko try nga duai kane kapor ha ka kerteng ka jong jisu uniru snem bor snem banwan pinyeshem yala ubrio yala ka brio ya ki ba utrai wala pen kre na ka benta ka jing em ka jompi na pen bena ha ka kerteng ka jong jisu ka ne ka por ne kleman pinya shema pinya kundu ha ka kerteng jisu ban nga duai ne ka benta ki badon kam ban don laki khun kikti la slam ba phim shim don khun la slam ba pila angnot ha ka kerteng jong jisu nga kren ka ne ka por ka jing pelat ba ka jing pen kya ka ktien jong blai kong Lukas kelonong baning kong ka khat balai pinyo kam don ka weiru ka bam la ka bad utrai kitab sam pa khatlai ka khat ka ba khandai Deuteronomy kalonong ka ba nyo ka khat ka ba khat sao ha ka kerteng ka jong jisu nga kren ka jing pelat ka jing pen kya nga kren ka ne ka pelakon ka long ka ba seiso nga kren ka ne ka pelakon ka long ka ba seiso ha ka kerteng ka jong jisu pediang ha ka ne ka por ya ka jing seiso ha ka jing im ka jong pi long ka ba seiso pi ya long ka ba ki ba seiso ka jing pen kya ha kurim ka jing pen kya ha ka kurim pediang ka ne ka por ha ka kerteng ka jong jisu pediang ne ka por ka jingkur ku ha kerteng jisu
ngaduai kabidai kabidai syukurim ngaduai bakandang kajing it kajing penret kajing pen kongu kajing along kawai ka karkum ka ktin jeme Ephesus ko trai kalau nang ka basan ka dekor ka ba arpuar ningkong korin ka nang kalau nang ka banyo ka dekor ka ba lai ka basau ka ktin ka jeme ka trai ka hikai yang iko pa bangin penret ngin pendam iwi ngin pen kongu iwi ushin rang umlong halor ka kentai kam long halor shin rang ko pa areki ya long marengkat kia but ai ngaduai ko trai kan dan ko try ka jing long kawai ka jing teli ka jing it ka jing snothu ka jing pendam ko try jisu nga keren ko try bar kano ka jing tmu ka ban pelai san sieng no ban ai ya ka divorce ha ka tang jong jisu ngapen bana ngapen sange no ikum kita ki jing mun baman boro aka kertang jong jisu na pen sange no ikita ki jingmut ki bamdai nga duai kan long family ka baitenat kan longi ka long sam ka baitenat ki kun ki kti kin roi kin man ba kin shamba ma pi shikurim pin long ki baroi akal yang ka met bakal yang ka men sim bar ki ki jing kemilen ti ki jing don kamboro utrai on pendap on kurku trying ai ngu imenga kurku ko try jisu eka way pe ka longing ko jisu ki bran kam ko try bandano ko try like a family bran kam bandan la ki kun ka jingi de shikurim ka jingi de shi yeng shi sem ba ki kun ko try nga duwai ka ne ka por ka jing kurku ka jame ko pa sa shi sen ha ka kertang ka jong jisu pediang ne ka por ka jing kurku pediang ha ka ne ka por ka jing kurku pediang ne ka por ka jing kurku ha ka kertang ka jong jisu na pen bana ha ka ne ka por long bala kurku haka kertang jong jisu ngi dua ngi pan kene baro amen but amen ublen kurku ipi shania tang hau jisu pinyu iki kamba mtau snem baru snem banwan pin mat iki kamba pin mat iki jubab ada pinge ci sayu trai ublen kurku ipi shongsu